Krista Hani hapdeng Ida kamraman pende Ya kakam jong U Blei Kila kaban sumar Bagi trai ban pende Adu kata kasih Jiwa U Trai baba Long Jingiasyllok Jingiasyllok kasih yang dingila sumar lehak popi aji abatrayun wan syau hatungila pengkre negin syujono kita belasya kentar longla pengkre Yashem ayom jiwan U Trai bangin yosyong nambadmu Akai hari pernah Tuhin binatong ban yasyarai Baduai tak hadu kata kasih jiwan U Trai Sa Tangi hapdeng Bena galenti Tungin ai di shublei Benda tayun wanjo Bangin bangki blaklong Bagi nyayau Akajing em jongi Nongla pengkre Yashem ayom jiwan U Trai bangin yosyong nambadmu Akai hari pernah Tuhin binatong ban yasyarai Baduai tak hadu kata kasih jiwan U Trai Kaki syukipau baji sulajan buat Tuan ban pisar yang dapat yapi Longla pun kre ban Yashem ayom jiwan U Trai bangin yosyong nambadmu Akai hari pernah Tuhin binatong ban yasyarai Baduai tak hadu kata kasih jiwan U Trai Tak hadu kata kasih jiwan U Trai Ningkonge nga ingu U Blei Un kani ka bor pat kani ka lat pangin yo bandan bat pi hakani ka por bat kham tam le panye sam ye ka khubor jong Ka Ktien ka jong na kani ka rinsan pakum kani ngasongoru ya ka Christian Multimedia Committee ka jong ka Jingiaseng Kynthei K.J.P Synod Sepngi ka ba lingba kani ka Good News TV ka ba kila ban pinsaprang ya ka gospel Shiki kut jong ka perthai. Ngai khublei pi baroh ki viewers ki ba pet bat ngap ya kani ka channel haka kyrteng U Trai bu nong punim jung U Jisu Khrist. To U Blei Un bat pi hangno ba pi dan bat kinu ki jingyai lenti ki jong pi U Blei U tip bat un yo sngau ki jingduwai ki jong pi. Para penget bit kapang jong kani ka jingiasyllok hakani ka por na Ka Ktien ka jong U Blei Kabangnya pusan pat ngenya kren hakani ka por kalong ka Jingpynkylla panlong kumu Khrist ka Jingpynkylla panlong kumu Khrist bla pensyong nong rim na ka city upol skinong rom kalong ka bakhat ar ka dekot ka baar ka baong kumni
Batu wat penyesrem ringkat yelade bat kani ka perthai. Henry tu penkala dorno yelade ken. Da ka jingpynkylla ya ka jingmut jong pi. Knang ba pinyo tip ka ba kumno ka long ka mon ka jong blei. Ka ba bha bat ka ba pinso bha bat ka ba janai de. Tungi Rilang blei jingduwai. A blei ko pang iwan bandam akhmat jome ni ka por. U Blei Un U Blei Un bor. Ngiwan hakmat jome ken ko trai, hak ni ka por ka bangingin yo sngo, ya Ka Ktien ka jome atrai. To pen kentang ya ka donut ka mensem ki jing mucik perkat jingi. Kran yang atrai, pasyaw yang atrai. Ra ki jing kit ki jing kia, ki jing khublei, ki jing shitom ki jing baroh atrai. Mame melang U Blei, mela wan chik ni ka perthai ban pen im yang ken ko trai. Mela kran mela khot yang ken ko trai ban yat ban but, ya ka linti ka jome. To beten yang da Ka Ktien ka jome. Hikai yangi da ka bor munsi mujime to sngoa blei ka jingduwai ha ka kyrteng U Jisu nang penemipan. Amen. Kumbala ong mene ka phang pedeng jong kene ka kubor ka long ka Jingpynkylla dur pan long kumu Khrist. Lesi mengikum ki Kristan nila mlen ha ka jing le jingiaseng ha ka jing shakri ka jing mani ka jingi Labun snem menta. Lese piru pila jet ban bot U Jisu bat pila yo ya kata ka jing penim ka jing penthamai ka jong blei. Henry pemnang pat kumnu ban pensyong nong rim ya la ka jong ka jing ngeit. Kumnu ban pensyong nong rim ya kata ka jing syanya ka jong pi ho blei. Lese pila long ki Kristan ki labun snem. Henry pisakut kata ka jing long mensem ke jong pi, ka jing san ke jong pi O Trai, ka long stagnant kumbagiam. Pi skong tat, pi skong luat, namar ka pop ka ban, bat pim nang syu ban le kumnu, pila nang peja, ha ka jing long mensem. Kane ka siti, ka jong Paul, utosh ki nong Rom. Ha ka po ba ki nong Rom, ki ya ling ba ki jo ki jing Shem, ki jong ki jo ki jing ki jong ki ba ki kendo. Kumba mangama pingi ya kenduk man kasngi hakum kini kipor. Kita ki jingkynkylla, ki san hima, ki san perthai, ke rukam sensare ke perthai. But kita ki jing persya ya ki Kristan. Ke jingkynkylla ha ki culture, ha ke jing long briu, ha rukam perkat ki briu, ke rukam long ke culture ke ba pher ke ba rung, ha ke emlang ke salang ke jingi. Ke jing ya pat ya pra, ke jing mani ya ka spa. Bat ke jing bom sit nyaw ya ka pop. Ki bonjat ki jing bat ki Kristan ki ba man kes ki ba menta ki sngi ya kendo. Bat ke jing long mensem ki jing kala nang peja. Ke jing kali ke bangi bu baroh man ki por ki bangi ki jubo lesi ha ki jing em ki jingi ha ki jing alenti ki jingi ngi ju kali ki jing kali. Palai U Blei U sha ya ki ne ki ai ki panja. Why does a good God allow such evil? Ne hato kanlong bet kumne se kajing im kajingi kanlong bet kumne hato hakanu ka rukam kata ka gospel jong blei ka gospel jong jing shai kan Pynkylla ya ka perthai kan Pynkylla kini ke boro boningi ngi ju shong ban pusan ban perkat ya kum kini ki jingkeli kendiat chapang kini ka city upol sikinong room. Long ba kani ka city upol kani ka gospel ka badan ka bor ban penim. Ban penwan dur ya ka jingim jong gibreu jong kita gi banget. Ban pen klan ye ki ya ka jinglong men sem ki jingmo jing berkat. Ban pen hun ye ki ha kata ka jing shakri yo blei. Bat kum juru ban ai bor ye ki. Hon ngiyo ka jing penim. Henry kajing san kajungi hau Khrist kabangingi don kaman kasngi kalong hakajing jet kajungi ki choices ki bangi siman kasngi kata ka pelong yang bingin san hatungi jet ya kata ka linti jong Khrist nengi jet neki weipat ki linti ki jingadei kajungi padu blei but kini ki jingadei kajung jingadei jungi badu blei ki pelat ingi na ka pop
Kani ka chithi Paul skinong room ka balong ka pasol tanat ba. Namar kam tam le pipule ya ka history. Habang ipet ya ka history jong ka hima room. Kani ka nong ba ka yatling ba ka jing pentamai jong ka juk ka ba hakatu ko Paul jong ka New Testament ki yatling ba. Kita ki golden age ka bangiyong ka juk jong ka jing tamai ka jing pu ka jing ping. What ki ong ki historian mo ki ong wat ka jing don breu jong katakan nong ba room ka don kumba silak tam ye. Henry tang kendiat ngut ki breu ki ba ruspa. Wat lagi tak silak tam ki ba don po ka nong ba room tang kendiat ngut ki ba ruspa. Bon pat ki ba duk ki ba sha shitom. Kisa hagi jaka ki ba sma ki ba jabo ki ba long populated ki bon breu. Bat kam tam lay ki Kristan ki banang duna ni susu ni kita ki long ki Kristan kita ki Kristan kata ka por ki long ki baduk ki ba yatling ba ki jing ki jing shitam. Habang apet ya kani ka background ga bang apet ya ka history jong ginong room ha kata ka por. Ka pen puson ni nga ba kata ka juk ka bangingi im mentaru ka long kumju. Kari kasi jantia ka jungi. Kari ka jungi. Ngiru niat lingba kiju ki jingkynkylla. Ki jingkynkylla ki ba wan menta ki ba ka jingkiu ka spa ka bor ka buram jung ki breu ka jingyo ka kot ka kiu ba. Ngiu i ba ki kiu ki breu ki thiet ki kali ki don ki spa ka mo. Henry omboro breu spa. Tang kendiat ngut. Henry bon ki ba duk ki ba duna, ki ba sha shitom, ki ba sha nyo, ki ba sha nyon, bat ki ba sha nyo ben. Ka Ktien U Blei na ka shiti shkinong room, ka long ka ba kat ar, ka tukot ka ba ar ka ong. Batuwat pan yesrem di ringkat, bat kani ka pertai. Henry tupen ka la durno yalade ken, da ka jingpyntamai, ya ka jingmut jong pi. Knang ba pin yo tip, ka ba kumno ka mon, ka jong U Blei, ka ba ba, bat ka pinsko ba bat ka ba janai de. Upol, uhikai, kumno bangin ya kun, ya kini ki jingklumar ki bangin i menta ha ka pertai. Ki jingklumar ki bangin pech ka diang ni pech kumon ni i kini ki jing bombet ha ka imlang ka salang na ka ri, ha ka chat pendrio ki yeng ki sami ki balang ki jungi. Upol uhikai, ba, nila banyo ya ka jubab na ka Ktien ka jong Blei. Ka jing shisha ka banging syam na ka Ktien U Blei. Kalong ba kan ka Ktien jong Blei ka ayingi ka jing so scam. Bangin im ha ka juk menta da ka jing shanya jong Blei da ka jing ngeit ha U Blei. Ka Ktien U Blei ka ong hang ni ka nong ka shitiu Paul ki nong room ka nong ba khat ar ka khot ba ar ka ong tu wat pen yesrim. Tu wat pen yesrim. Itai Kentien ibalong Kordor ba haka jing pusan ke jungi haka ne ke por. Let's say ngila ban ong ke ba pelong yingi ban penyesrem yele de bat ka pertai bat ka jing long jong ka pop. Kum no ken on pentamai no i kita ki jingmut ki jingi. Kum non pentamai ki jing perkhat ki jungi. Kadau kalong ba ni pen yesrem yele de bat ka pertai na kadau jong ka jing shong shit panya bot lang kumnu ki wei ki le ngaru ade ban le ke ki ba ki wei ki yo ngaru ade ban yo ni panya bot lang ya kata ne teng teng ni tiang yo idu larangi kala ba mut yo idu nong yo idu yo ka down ke business yo ka down ka jingade ke jungi ba ki breu na ngidu nong ha ki bon ki liang ngidu ikta ki jing sung ba larangi kala ba mut kata ka kepentingi pat ngi kloi pan penyesrem le de pat kepertai. Koi ga dau kalong gajing sarong, gajing so meng, gajing so tiplet, gajing so start. Kani ka malade ka penjot ini pat ngi kloi pan penyesrem le de pat kepertai. Ngi kentat ya gajing im ban syakri, ban sngoret, ban bot U Blei. Ngi kentat ya kata. Henry ngi ngobang ban penyesri melodi bertai ban le lang kumbale ki wei kumbangi TV kumbangi hapo ki social media iru kwa le lang
ka donut ka thali han rai ngi ru kwa ban ten nang lang habangi pet kani ka jingkala dur jong ka perthai ka banta kumnu ngin yo ya kata ka jingpyntamai ka jong blei iwei nuksai ba la ban ring na ka subject na kata ka geological science ka bagi batai sipang ka metamorphosis mo ka jingkala dur jong mau ka jingkala dur jong umau ku mengitip udah uba ubalong substance uba dekat ba habangi pendon kam ha kisna yeng kisna stem inu ngitip udah uba kumno ngipek ya umau kumuta uba ngingiong umamla man kala ni sidong mo ka jinglong brio ani ka donut jong tei ya ka donut jong tei te kumumau ka jing kumumau ka pamut kumno kaba I bang kumbamdan jingkermen ban kala I kumbamdan jingkermen ban change ka shape ban change ban kala ban long de kumwei pat henry kat kum ka geological science ka batai ka process of metamorphosis ko ba ka jing yat ka por bat ka jing trei ka maryang ka jing shit ka jing khlut ko ka jing ban ka khandau yakini ki mau ki kala long ki maulanai ki ba kordor ta ka jing yat ka por le se ngi perkhat ba ka juk tungi ru ka long kum ta le se ka kumu mau ki donut ki kumu mau kumno ken kan wan ka jing kala le se ngi ru ngi kwa ba nyele persha ya kita ki ba thambor ngi da ka juk ka jing donut bat ka jing sko thu breu ka jungi henry kata kam dei pat ka mon ka jong blei henry la dengi ailat ba ka bor u blei kan trei ka donut jungi lingba jonga jong pi da ka jing pusan ka ktien jong blei le se ki yengisam ki balang ki ri ka jungi ki nyo ya kata ka jing kala ka bakat kum ka mon jong blei tungin pai ka ni ka phang ka paning kong ka ka bangila man le ban yo ene ka jing kala ka paning kong ka long ka jing sungret bat ka jing shakri kani hila man sham na ka city pol ki nong room ka nong ka khat ar hi ka khot ka balai ka ba ong kum ni naman nga ong da ka ta ken ka jingai ya ka bala ai hanga ya wei pa wei ubalong hapdeng jong pi banum nyau kham kor ya la de na lor ka ba de yu ban nyau henry ban nyau adakar ya la de kat kumba u blei ula sam ya ka jing tho ka jinget ha wei pa wei kani ka nong ka ba khat ar ka khot ka balai ka kranya ka ni ka jing sungret bat ka jing shakri ka jing kai upol hang ne ka long ba ki jiu kem dei ban so kraw maki ban ya ki gentle na ki gentle ken kham so kraw maki ban ya ki jiu baroh ki dei ban long lang ka ju baroh ki dei ban don ka jing sungret namar ni shong ni hap hapo kata ka jing ai ka jong blei यहाँ बापो कजिंग इसने के जों ब्ले कजिंग आई के जों ब्ले कजिंग ले बा के जों ब्ले यंगा बा यपी निम ओंग बंगांगा इम ngala de de kajing le ba ka jong em यहाँ बापो कता का mercy के जों ब्ले कजिंग इसने के जों ब्ले कजिंग sarong kapelong ingi ban sate banginum la ban kongu yo blei kam ai jing la lut ke jing sarong kam ai jing la lut u blei ula bynta yang ba je pi ya ke jinget ke bangingi don ula bynta bangin la ban sakri yo kani kalong kata ka bynta bu blei la bu yang ba je pi haki bor ba per ki talent ki ba per ki ba rai ki ba tem ki ba design ki ba kren ki ba hikai la ka jong ka sap ka talent la ka jong ka bor kumno ngin la ban tei ya ka hima ka jong kumno ngin la ban tei ya ka ta ka met jong Chris u blei kwa bangin shakri yu ka jing songrit namar ka jing song sarang ka te ingi ban kongu ya ka ktien ka jong blei ha bangi pe ya ka jo ka lanong ka ba lai ka lanong ka ba khat ar ka khot ka ba lai ka ong ba itu ken tien ni bo ong ba u blei la sam ya ka jing thau ka jing nget ha wei pa wei ke ka ne ka jing thau ka jing nget na ka the ktien parang ong the measure of faith
Kaya ni ka jing thau jong ka jing la batai ka ni fi pet tang de fi don ki Bible but fi pet ya ka nong ka ba khat ar ka city pols ki nong room ka nong ka ba khat ar ka khot ka ba nriu ka tu hi ka batai ka jing ai ki ba ya pher hang ngi I ba komno ka Ka Ktien ka jong play ka long ka ba kraw ka mayan ba ka batai hi de le scripture interprets itself scripture interprets scripture mo hang ning yo I ya ka khot ka ba lai la batai kham sha shu had khot ka ba riu kita ki jing thau ka jing yet ka long ka ta ki sap ka bangi don man penan kam ya kita ki sap ki bu blei la ai nga pi om phe la ring long ki khna ki samla ki long kmi ki long khpa U Blei Un ki sap ki ba pher but ngin pendan kam je kita ki sap ta ka jing sngoret namar klemu Khrist ngim long I klemu Khrist ngim long I without Christ we are nothing ngidon kam you Khrist wun I boring I but ngin so thu ba ka ka sap U Blei Un hanga phi ngin la man pendan kam namata ka hima ka ju namar habang ni wat ni thau ya le de ngim dei ban thau ba kat no ka spa ka jonga kat no ka bank balance ka jonga kat no ka bor bang adon kat no ka buram ka bang adon la dang ni thau kum ta ni so kraw ni so meng ni so bang ni la lut henry ni ban thau da ka jing snei Khrist ya ka jing im ka jongi namar habang ni thau da ka jing sarong ni thau da ka jing someng ni thau da ka bor ni do no ka jing kodor jongi hakmat U Blei namar ni bu U Blei sharut ni pen kraw ya ladi but kamon ka jong Blei kam long ta ukwa ya ngai phi bengin pendan kam ka sap ka talent kat kum kamon ka ju da ka jing soret bengin shakri ba ka ta ka jing thau ka jing nget ka sap ka Bu Blei la ai ni ngin la ban pendan kam ban penya da khima ka jong ka ba ar ka bengin ye pet ka long ka jing I ka ba shisha ka jing I ka ba shisha ka long ka ba khat ar ka khot ka ba khandai ngin ka ba ong tu ka jing I ka long ka ba klem ar sap tu ka jing I ka long ka ba klem ar sap perlok bi ni tip ka juk menta ni ha ban yo ta ka jing I ka ba shisha amar ka puthai menta kala distort kala pen snew dur ya kata ka jing I ki advertisement ki bi ni da ko pat ka jing I ka ba shisha ka dei kata ka agape ka jing I U Blei ka ni ka jing I ka long ka ba IT lot mat pat ben sim ka jing I ka ba sngo lem ni ki wei ka jing I ka ba klam da thau baroh ni don kam ya ka ni ka jing I ka jing I ka bangi I menta ki ba de ha yo hat ki ka jing I ka ba long commercial ka jing I ka ba tang sipor but ni don kam ya ka ni ka jing I sha ka ni ka genuine love mo namar habangi pet baroh ki sap ki bangi la ekran men ne ki ba kum ki kristan ni don ni dei ka metro Khrist ki ni ki sap ki pau ling ba ka jing I klam ka jing I ka sap ka talent jing kampang ni dan kam ya ka ni ka jing I ka jong Khrist ka ba shisha ka jing I ka ba shisha ka ni ka jing I ka long kum u indicator na u signal wan pen pau ya ka ta ka jing kot jing khia ha ka jing long men sim ka jing lada ka jing I ka ba shisha ka duna hangi ka pau te ha ka jing long ka jing ka pau ki kam perkhat ki jing ka ta ka dei ka wei ka bangi dan kam ka jing I ka ba shisha ka agape love ka genuine love ka jing I ka ba shisha bun ki breu ki nang man le kinang man le ki wei kinang man kran ki ktien ki ba jam ki ba thiang le sing ila ban le ban ong ba ni snei kita ki ba dok ni snei ki ni ki breu o ngi le mo menta ki por le ki ong ba ki ong di fiarap no pile snei no bu no ka kamera shoot yarap bet tang da ka jing yarap ko jong pi umdan ka man pen tip perthai namar kai katakan ka pelong ini bingin thau hatu ka long genuine hatu ka long shisha ka to ka jing I ka pi shisha ne ka di tang jing le teneng ka ktien jong Blei ka khot yang ai pi pelok pi bangin don ka ni ka jing I ka pi shisha ka long ka ba kodor tam namar
U Blei U khot yangi syakani ka jingit. Kaba shisha kaba palat ya ka jing thiang Ki Ktien ki thilet ki jingi. Ka jingit kaba shisha ka don kam ya ka jing minat ka jing trai shitam ka jingi. Ka jing jarap jingi naka donot jingi baroh. Ba kumno ngila penlut por ban ai ka jing don ka jing ban jarap di ki wei. Bagian la man kentiu ya ka jing long jing im jong ki wei pat. Ni ngatrai ha ka mission field. Ni don kam ki jing yarap ki babun. But day da ka jing it jong ka balang kasi jantia Presbyterian ka jing mo hapo ka assembly. Ni don kam ka jing it jong ki klang bagian la man trai shisha ya ka kam ban penyar ya ka gospel seki mission field seki ri ki baper kata ka de ka we klam ka jing it ngem la man trai. But ka jing it ka pelong bagin ai tilut ngin ai ka bor ngin ai ka por ngin ai ka jing don ka jing ban la man kentiu ka jing long man sim ju ki wei ban la man kentiu ka jing long jing em ju ki wei. Perlok be hang no pidan hang no ka por ba piskap de se ga ban dei ka por min step min mit de min sngi na ki jaka trei jong pi hang no U Blei U khot yang ai pi bangin wat ya kita ki breu ki badan kam ya kata ka jingit ke basisha. But ukwa man penon kam ya pi ba pen pau ya kata ka jingit ke basisha ski wei. Pet ma pi kita ki lat ki lenti kumno ban pen I ya kata ka jingit ke jong Khrist. Klem da tau. Ba ki wei lu kin tip sa pang Khrist. Ling ba kata ka jingit ke basisha. U Blei U labu hapi. Kabalai ka point ka bangin niya pet hakani ka por ka baningkong ni pet sipang ka jing smorit pat ka jing shakri ka baar ka day sipang ka jing it ka basisha bat ka balai ka long man long ka jing kyrkhu shikiwei ban long ka jing kyrkhu shikiwei ka shiti pol shiki nong room ka long ka bakat ar khot bakat sa kong to kyrkhu ya kita ki ba le ben ni pi to pen kyrkhu ken bat wat tim pi man puli biang sisin tu kyrkhu ya kita ki pale ben pi tu pin kyrkhu ken bat tim pi upol hangni yalam yingi syakata kan nong ba mo yalam yingi ki jingmo jing perkhat abing puli kan ni yalam yingi syakata kan nong ba rom ke baki kristan hakata ka por ki ya ling ba ki jing ki jing stom ki persecution kini ki kristan ki ladai lupa ki bla duna lupa ka yo ka kat Kidan, kibasak niyo ben, haus im, hunong, hau taus im, da kajing bishar. Upen citam ki kristan, ne ya no kibale persyak, ne kiba bam sengap ya ka hukum ka jong. Upol, utip ya kani ki jingjia, hapo, kanong ba rum. Ukren, uyasyllok ya kita ki kristan. Bat uong iki, ban kiar na kanu ka jingele persyak. Ban kiar na kanu ka jing ya let don bor ban peni bor wang habaki kidai ban yai ne ban yai sha ya kita ki jing penchitam bat ban num pen pai biang dak kinu ki jing dom ne jing le mo dak ka borman handai ban pen pai biang si kita ki bale ki ba persecute dak jing ba dak jing it banum le sniu yaki kani galang ka jing hikai ka jing pol siki nong room ya ki kristan ang kata ka po ki ba ya ling ba kita ki jing sha shitom ki jing sha persecute pro be it ngeit mga mapirung I bon ki jaka hari nong wei na hari la jong na hangno I ka jing sha nyon ben ki kristan pat ka pelong yang ai pi bangin dam bangin long emotionally enriched mo bangin dam ngin bitar handai ka ktien jong blei ka kran bangin kyrkhu kita bangin tim yaki bangin kyrkhu ka ktien jong blei na ka gospel Matthias ka long basan khot ba sau kong da ka bakile kumni ki parbanget ki kongo ya ka hukum Khrist ban I ya ki nongshun ba duai da mata jong ki kani de hukum jong Jesus Khrist ni ki mission field ni sung tho igani makumno ka jing pinchitam ye ki kristan ka persecution
kalong ka bangi mat man ka por ni tiang ni ret men sim henry ni tip bau blei long lambat ni bat kani shisha kalong ka bangi don kam ban bat ak jing mat perkat bangin pen pai kanu basni wiki henry ngin pen pai ki da ka jing ba ngin pen pai ki da ka jing it ngin pen pai ki da ki Ka Ktien ki bangin kyrkhu yaki what la ki pinstam what la ki nyoben what la ki persecute Ka Ktien jong blei ka gospel Lukas ka balong ka arpulai khot ka lai sa ko pa tu ma be ki na ba kimtip ke ka bakile amar kini ki ba persecute kimtip ya kata ka jing i ka ba shisha kitieng ya ka jinget kristan ba kalong ka threat ya ka jinget ka jangki amar kempat mat ya ka jing i ka ba shisha ni haki mission field ni i ka jingkala ki brio ki bawan ki balang ki jingiasyeng ki ba ki yatho ya ka test me ki kumno ba menchwa ki ngeit ha ki nyam ba pher handrai haka jingwa jungki U Blei kim syam amar ba dei tang haka jinget kristan ka jingi ka ba gran ya ka ni ka jingade ka relationship U Blei but U Blei ru ukwa ba ka ni ka long ka ta ka epicenter ka pen klan ya ka jingrwai jong ka gospel ka dei lingba ka jing it ka relationship ba U Blei but lingba bang yo eta ka relationship U Blei ngin nang ban it ikibai kumba U Blei yang ayapi ni ha ka ni ka juk ka bang i ya kini ki jing persya ne ki jing shitam ben ki kristan ka jing kwa breu jungi kalong ban ye khun be ki da ka bormet ban ye khun da ka bor jing start breu henry U Blei kwa ingi bengen map bengen kyrkhu ye kita ki bale asniu ingi haka jaka bengen jet ban kran ki ktien ki bomong tungin jet ban kran ye ka ba bengen duai ye ki kumta ken ngin la ban pinkala dur yala di ban long kum Kris ka phang jong ni ka jing kran ka jingiasyllok ha ni ka por ka long ban ka jingpynkylla dur ban long kum Kris mo ban long kum Kris ngidan kam ban penkalai ka jingmu ci perkhat jingi ngidan kam ban penkalai ka donut jingi bengela ban long kum Kris de tang ta bengela ban make a difference bengela ban long ka jingkru ki wei bengela ban long kita ki ka jingshai ki wei kumbala asdang menen kong ka ba ong sepang ka jingkala ngila pet kat nu kalong ka bak don kam bangin yo ya ka ni ka jingkala Ngkwa ban i ka jingkala ki emlang ka salang ngkwa ban i ka jingkala ka balang ngkwa ban i ka jingkala ki yengisam kani ka jingkala kan wan tang lada ngipynkala dorya lade kum Kris kata kalong ka jing soret kata kalong ka jing shakri ka jing iet ka bishisha bat bangin long ka jing kyrkhu shikiwei kumala shim nuksa mene shapang umao ne kata metamorphosis process jong mau uha panya jing ba ki rukom ki jingkala ba pher ba nong thamai ngiru ngila ban sha ban yai sha ba kini ki jing ban hang ka jing im jungi ki jing penchitam ki jing ki bangi i im lang ki sa lang kini kin kala long kita ki ban thamai ya ka jing im jungi ban thamai ki jing ma jing perkhat jungi ha bangi but ya ka jing kai ka jong U Khrist kini kin long kita ka lenti ka bathamai yang ai pi lingba kini ki jing ngila ban shania ban khamba shu ho U Jisu Khrist ha ka bor ju ban yarap yang ai pi bangin long thamai bangin san ha ki jing long men sim ba ka jing long jing im ki bun ki long yeng ki long sam ki dan lagi jong ki struggle ki dan lagi jong ki jing kala bandai ha ka yo ka kot kala bandai ha ka yeng ka sam dan ki badi ki babuat ki dan ki addiction ki jong ki dan ki jinglong ki ba penjat ya ka met ka phat ka jong ki na ka jinglong men sim ki jing dan ki struggle man ki yeng ki sam par banget be tungin shim ya ka ni ka khubor ba kumno ngin la ban yalap si kita kalong da ka bangis dang da ka jing songret ha ka jing im ka jungi bangin shakri U Blei bangin danji sha ka ta ka jing iet ka bashisha bat ngin long ka jing kyrkhu ki wei
ngin sedang nang ta bat ngin yu I ya ka jingkala ha ka jingem ka jungi ka jingem jonga jungi chwa shimet bat ngin yu I ka jingkala ha ka ying ka sam ka imlang ka salang ha ka balang bat ka ri ka jungi kumba ki molnai ki pernai bat ki thaba ya ka jing da ka jing shai ngiru ngila ban thaba da ka jing shai ko jong Jesus Khrist ha ka jingem ka jungi ha bangi sha ba Khrist unrung ban penkala yangi ngila ban ong ba shisha ka jingkermen kadan namaru Khrist ulong kata ka jingkermen but untau thama yang ai pi but ngiru ngila ban long ki sakhi sikiwei bingin long ka jing sha jikwei kane ka long ka jing long jong ma kata ka metamorphosis ka penkenau yangi ya kata ka jingkela kan urlong what ha ki jaka ki pamidan jingkermen chu lada dan ki yang ki sam pamidan jingkermen chu ki kon ki samla ki long me ki long pa pamidan jingkermen chu henry da ka boru Jesus Khrist dan ka bor ba pala ba tri bala ban penkala doripi ba pen long ko mu Jesus Khrist ha ki jingmo jing berkat ka dono jumpi da ka jing sngore da ka jing shakri da ka jing I but da ka jing long ka ban kyrkhu ye ki we le si ngisngo bangim sai so na ka dono jungi ne ka dang kumuma henry da ka jing yara u Jesus Khrist ngila ban long ki jing thar with gi bathamai kani ka khubor ka khot yangai phi par bangit pi bangin one bangin long try to thau thama yanga transform yanga penthmai gi jing much khat tanga bangala ban long gi jing kyrkhu but ai bangan stang da ka jing sngore da ka jing gloi ban shakri yeme da ka jing it ka bashisha ka jing it ka bateneng henry da ka jing it ka bashisha bangin long ka jing kyrkhu hangno bangin dan U Blei Un ta ka buram chu amen tungin Rilang U Blei jingduwai I try U Blei Un ba U Blei dan bor nyai ngu yeme hakani ka po ba me ai yakani ka khubo me kren ngi lang baroh ken try ki basngap ki ba pet try me tep ya ka jinga lenti ka jong ki ken ko try ka pop ka ban ka jing kerni ka ban ki jing stom ki ban kumno try ban lan try di tang ka jing thamai ka ba me ai ngi ken try bangila ban yo ka bor jong me ken try ban pen kalano ka dur ka jingi ka jing mo chi perkhat jingi ban thau thamai ngi ken try ai bangin dan ka jing suret ban pendam ye le de khma jume bangin be ya ka rong phang jong ka ni ka perthai henry tang da ka jing it ka ba shisha try min yalam ngi bangin la ban ma de ka jing it ka bisha bangin la ban samru shigiwei ka ka jing it ka ba shisha try to erap ni hapdeng ka perthai ka ba I ko makan tap telap yingi ken ko try da ka jing thombor try jong ka spa jong ka pole jong ka jing le shitam ken ko try ka jing pen shitam ki banget try penginum ye kun da ka bor da ka do henry try da ka jingduwai ba me men penlong yanga yingi hilang baroh da ka penlong ka jing shai try hangno bengidan to yarap ingi da ka bor men se mo jume to yarap ingi don kam ye me try Kener sengi try, you don't come ye me try. Ni khot ka pat ni ya ka kyrteng ka jumi. Ba Ka Ktien jo me try kan yalam ya ka jingim ko jungi. Kan yalam ha ka linti ka jing shai ka gospel ka jumi. To sngo blei ka ni jingduwai. So ko try ka jing khot ka pat. Kta ikita ki badan kam ki ba khot ka pat jumi. Kta iki ha ka kyrteng U Jisu no pat. Amen.